Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video kaba mynta ka sngi. Bad nga ngeit ba baroh na pdeng jong phi phi ïa don hapdeng ka met kaba shait ba khlaiñ. Te haba ngi phai sha ka report kaba mynta ka 7 tarik Jylliew 2020, ka ri India ka la wan ha ka kyrdan kaba san ha ka jingshah ktah jong une u coronavirus. Bad kaba nyngkong ka dei ka United States of America, kaba ar ka Brazil, kaba lai ka Russia, bad ba saw ka UK. Ba san ka wan ka India. Mynta ka la tam ïa ka Italy bad ïa ka Spain. Kata katkum ka report napoh ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar India kaba la update mynta ka 7 tarik, la ïathuh ba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ha baroh ka ri India tang hapoh ka 24 kynta ki kiew kumba 9971 ngut, kiba la khlad noh 287, kiba la koit 5220 ngut. Te haba ngi phai sha ki katto katne ki jylla kiba la palat ïa ka 1500 ngut ha ka jingshah ktah jong une u coronavirus ki long kumne harum. Napoh ka jylla Maharashtra baroh 82,968, Tamil Nadu 30,152, Delhi 27,654, Gujarat 19,592, Rajasthan 10,331, Uttar Pradesh 9733, Madhya Pradesh 9228, West Bengal 7738, Karnataka 5213, Bihar 4915, Andhra Pradesh 4510, Haryana 3952, Telangana 3496, Jammu and Kashmir 3467, Odisha 2781, Punjab 2515, Assam 2565, Kerala 1807 ngut. Te lada ngi kheiñ lang na baroh ki jylla bad ki dewlynnong kiba hap hapoh ka ri India, mynta ki la kot sha ka 2,46,628 ngut, kiba la khlad noh 6929 ngut, bad kiba la koit 1,19,293. Te kiba dang sah mynta hapdeng ka jingshah sumar ki long 1,02,406 ngut. Te haba ngi phai pat sha ka jylla Meghalaya, katkum ka jingïathuh jong u Conrad K Sangma mynta hapoh ka Twitter, la ong ba la don shuh shuh sa iwei iba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19. Ine i dei iba wan napoh ka jylla Maharashtra. Bad mynta ine i la don ha ka jaka sumar kaba don hapoh East Khasi Hills District. Te lada ngi kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang napoh ka jylla Meghalaya ki long 34 ngut, bad kiba dang sah mynta hapdeng ka jingshah sumar ki long 20 ngut. Te haba ngi phai pat sha ki ri ba marjan bad ka ri India, kata napoh Bangladesh baroh 65,769 ngut, kiba la khlad noh 888 ngut, bad kiba la koit 13,903 ngut. Pakistan 98,943 ngut, kiba la khlad noh 2002 ngut, bad kiba la koit 33,465 ngut. Napoh Nepal 3235, kiba la khlad noh 13 ngut. Na Myanmar 240 ngut, kiba la khlad hynriew, bad kiba la koit 156 ngut. Te tang kine, khublei shibun.